sa kut noh sa katno sngi ba kane ka MeECL kan neh. Hynrei ngi kwah ba kan dang ïaineh bad ba kan ai ka jingshakri ka jaitbynriew jong ngi. Shatai shapoh Lumshnong ki cement dang mih mynnin ka sngi la kylla kita ki klur. Ko kiba la pynmih ka jingpynmih da ki klur ki klur ka annual return ka jong ki. Ka turnover jong ki kaba ym nang ïakren shuh. Hynrei ka MCCL ba duh mynno mynta la i ba khyllem noh. Namar ba la kylla PSU. Ka daw ka long ba ïa kine ki corporations la control da ki briew ki jong ngi kiba ka rta ym ïahap shuh katkum ka juk. Kiba ka rta, kiba dei ka post kaba heh, ynda kim lah shuh ban pyrkhat kumno ban kyntiew ïa kine ki office, bad kumta ngi mad ïa ka jingeh. Ka jylla ka jong ngi ruh lem da ka pyrkhat ban wanrah ïa kita ki nongmihkhmat kiba dang biang ka bor ban trei ban pyrkhat katkum ka corporate culture. Kynmaw ka jylla jong ngi ruh kan don ha ka jingeh kaba ngi la i ha kine ki san snem ba dang shu dep. Ngi donkam ban pynkylla ïa kane ka rukom pyrkhat. Ngi donkam ban pynkylla ïa ki nongmihkhmat kiba dang lah ban sngewthuh ïa ka jingkylla jong ka por. Namar kine kiba la kut kim lah shuh ban pyrkhat. Namar kaba sngewsih bad kaba kham sheptieng, ïoh ngi shah control nangtei na ri thor. Lada la sdang ka artificial intelligence kin shah control ïa ngi nangtei na ri thor. 50 tylli ki snem mynshuwa ngi kwah ïa la ka jong ka jylla Ri Lum. Ngi ong ba ngin ïoh ban bam, ngin kamai da lade ïa lade bad ba ngin ïa bam da lade lade. Hynrei mynta ngi kumba kitai ki briew kiba ngi la phah noh mynshuwa ban ym don shuh ban ngi ba ngi ngin synshar da lade ïa lade, ki la sdang ban rung biang hangne hapoh Meghalaya jong ngi. Namar ba ngi la duna ka bor, ïa kita ki briew kiba don ka bor sngewthuh ban trei bad ban shakri. Ngi don kita ki advisor kiba bun hapoh ka state jong ngi on pro bono basis. Ki nong ai buit ai bor jong ka jylla jong ngi hapoh kine ki snem, kiba trei da ka mon sngewbha, kiba don na sha ri thor, phi tharai kin wan na ri thor. 50 snem ngi ong ïa ki ngi don duh jingkyrmen phah noh la ka jong ka jylla, mynta kin wan ban shakri ïa ngi da ka jingtrei mon sngewbha. Bad dei na kata ka daw ruh ba ngi shem ka jingeh hapoh kine ki sngi. Nga ngeit ki paralok phi sngewthuh ïa kaei kaba nga mut ban kren. Nga ngeit paralok phi sngewthuh ïa ka jingshisha kaba nga mut ban kren. Ïa kaba ngin ym lah ban batai bniah iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta. Ngi sheptieng lada ngim ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba sngewthuh ïa kine, ngin shah control sa shisien pat ïa ki. Ïa ki lad ïoh jam ïoh jam. Mynne ngi ong ban ïoh, ba dep kren mynne ba kita ki contractor ban ïoh kam contract, la shu mynjur lang ban pynhap ki jaka sha border. Sngewtynnat ba ïoh kam contract. Ngan ym kwah ban, lada nga wan ka bor, ngan ym ai lad ïa ki briew ban ïatrei kam nga ban ïapli ïa ka jaitbynriew da ka kam jong ki da lei lei ruh em. Ngan ym ai lad namar kam dei ka kam ka jong ngi ban ïeng ban wanrah kum kane ka jingshakri. Ngin ym lah ban ai lad. Hynrei ngi sngewsih hapoh kine ki snem kiba la noh, kiba bun na ki kam kiba heh ba heh, ym ïoh shuh ki khun jong ka jylla, la wan ki briew na sha ri thor baroh, ki la wan kjit ban trei ki kam baroh jong ka briew Hynñiewtrep. Phi ong kam contractor, nai kren shuh. Phi kynmaw uwei u samla napoh, nangtei napoh Pynursla, shisien ngi kynmaw ka YouTube. Ba sdang ïa kawei ka kam, uba la pan ka jingïarap na u Deputy Chief Minister. Hadien kata u Deputy Chief Minister u ong la kut ïa mem donkam shuh. Namar balei? Don ei ei ha lyndet ba ïa kine yn leh aïu? Kim lah ban ïarap, lah na ki thie, la lehse don ka jingïakular aïu re aïu. Kata kam dei ka kamram jong ki nongmihkhmat kiba ngi la jied. Lada phi ki paidbah phi jied, lada phi paidbah phi phah ïa nga sha Assembly, ngan ym sheptieng ban rung ha Assembly, ngin pynkhynñiuh ïa ka Assembly, hynrei ym ba ngin khynñiuh ban leit sha Assembly namar ba phi phah ïa nga sha Assembly. Ban jied ki nongmihkhmat ngi ong ki nongsait aiñ, ka mut kiba don ban kren, kiba nang ban kren. Kata ka dei ka kamram jong ki nongsait aiñ, hynrei ym ban shong hangtei ban shu wan da kut ka por election ban ong ngin ai kita kita ban kular. Kane ka dei ka jingkyrmen kaba ngi khmih lynti ha kane ka por kaba mynta. Ka jaitbynriew ka jong ngi la tip kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ka jaitbynriew ka jong ngi la tip ka jaitbynriew, tip kur, tip jait, tip tha, tip mon. Ngin ïa burom iwei iwei. Ngim kwah ban ong ba ngin ïa rai ka election kaba mynta, ba ngin rai ka election kaba mynta. Ngin shu rai dei shato kaei kaba jia sha lashai, haba ngi tip briew, tip blei, tip kur, tip jait, hato ngin klet mo ban pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun? Ngim lah ban klet. Ban lei lei klet ïa ki khun ki jong ngi. Na kata ka daw ki paralok, wan na kane ka por ngin ai ïa kawei ka rai ka jong ngi. Bad kata ka rai ha ka 27 tarik ngin phai tang kawei ka rai. Bad kata ngin shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kti. Ka jingkyrmen kan dei ïa ka ri ka jong ngi. Ka jingkyrmen kan dei ïa ka Mawphlang constituency, ki paidbah nong Mawlap, kiba dang sawdong, kiba sngew ka jingpynsawa, sngew ba shim ïa kane ka rai ha kane ka sngi. Lada phim pat rai hapoh kine ki bnai ki lyngngoh, hapoh jong kine ki taïew ki sngi lyngngoh, rai mynta kane ka sngi. Namar kane ka kmen ha ki por ba dep noh, por dep ñiew shong ïa shad. Da dep shad, hadien ka sngi la sdang ki tim, sdang ki sngewsih, hynrei nga ïa phi shad hadien 2 tarik. Ym shad tang hadien 2 tarik. Kata ka dei ka thong ka jong ngi ha u snem 2023. U snem 2023 u dei u snem jong ka jingkyrmen. Namar ba nga mih ha kane ka por da kawei ka mynsiem bad kata ban shakri. Ki ong ïa nga u Donny la mih la ri. Shong ha ki ïing ki jong phi, sa khyndiat sngi ban rai. Shong wat lehraiñ ban wan ban kyrshan ïa ka party Congress. Ngi don ban ïatrei ryngkat ryngkat bad phi. Ngi don ban ai ka jingshakri kajuh namar phi dei u kur u snam jong ngi. Namar ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka jaitbynriew kaba burom iwei ïa iwei. Ba ngin burom, ngin ym burom na phi wan phai mynta. Phi lah ban ong ïoh ba shah ïehnoh ïa ngi. Em, ngim ïehnoh namar ki nongkyrshan jong ka party Congress ha une u snem ba mynta ngi dei kiba rit ba riat kumno phi. Ngi dei ki briew kiba ïeit ïa iwei pat. Ngi dei ki briew kiba don ka jingïatrei ïa iwei pat. Ym tang ban biang ïa ngi shimet. Kata ka dei ki nongkyrshan jong ka party Congress na Mawphlang constituency ha une u snem 2023. Wat ïoh jingkynmaw ki paralok. Ïa ki lad pynroi ngin don bad phi. Ngin ïatrei ryngkat bad phi. Kumno ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh ka constituency. Kane ka jingeh ïa nga pat ka dei ka challenge ïa nga ban wanrah ïa ka lawei kaba don jingkyrmen ïa ki khun samla kiba ngin trei khlem shongthait. Khlem shongthait ngin trei ha ka concrete culture na bynta ki khun samla. Lada dei, lada dei ka kham noh, ngam lah shuh ban leh kumta. Namar kata nga dang biang, nga dang lah ban shong miet sngi. Nga man ka sngi te 3 baje nga kit, teng teng te 3 baje nga kit, 4 baje nga shu. Kren ba shi sngi. Teng teng la thiah ki por ba kham thiah kloi, la thiah 1 baje mynmiet, 6 baje nga kit, nga leit pynïaid. Namar nga biang ka por te. Nga dang lah ban trei, nga dang lah ban pyrkhat kham bha, nga ithuh ïa ka jingdonkam ka jong phi, nga ngeit phin ithuh ruh uta uba shad, uba phi kyrshan, un lah ban shakri ïa phi. Kata ka dei ka thong jong ngi. Ngin ithuh iwei iwei, ngin ïa burom pynliang iwei iwei, ngin ïa pynlehraiñ ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga. Nga pynlehraiñ.